khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Hadien ka jingmih khubor ha ki YouTube channel bapher bapher halor ka jingkren jong ka Kong Magdalene S Mawlong, kaba long ruh ka MDC jong ka Umsning constituency, ha ka jingïalang bah jong ki jaitbynriew Karbi kaba dang shu dep pynlong shen ha Purduwa, Ri Bhoi District, ka Ri Bhoi Youth Federation Nongpoh Circle ka la thiar tyngeh ïa kane ka nongmihkhmat paidbah, da kaba ong ba ki kyntien kiba ka la kren da ka Kong Magdalene ki dei ki kyntien kiba wanrah ïa ka jingïasngewpher jaitbynriew hapdeng ki paid nongshong shnong Khasi bad Karbi kiba shong ba sah ha them Ri Bhoi. Ha ka jingkren bad ki lad pathai khubor, Working President jong ka RBYF Nongpoh Circle, u samla Peacemaker Makri, u la pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor ka jingkren jong ka Kong Magdalene bad ong ba kane ka jingkren ka ktah mationg ïa ki jaitbynriew Khasi bad Karbi kiba shong ba sah ha Ri Bhoi District. Ha kane ka jingïalang, u President jong ka Ri Bhoi Nongpoh Circle, u samla Arsiton Ryndongsngi, u la pynrem jur ïa ka jingshah lehbeiñ jong ki nonghikai kiba la shah kawang da ki bom pynsat khmat ha ki pulit katba ki dang leit tur sha ka office Main Secretariat ha ka 6 tarik u Risaw 2022. Ka jingkren jong i madam lehse ka la long kaba bakla, namar haduh mynta mynne ngim pat don ruh ka jingïapher jaitbynriew. Te kaei kaba pynlong ïa ka jingsngewsih ka long ba ka shu pynpaw noh ka jing ong ba ta ka jingkheiñ nongwei noh ïa ki. Hynrei lehse kata ka jingkheiñ nongwei ki, lehse na wei na ar, lehse don kiba ong hapoh ki dukan sha lane ha kino kino ki bynta. Hynrei na ka liang ka jong ngi ngi shu kwah ban pynshai mano ba kren ïa kata ka jingong ba pynpher ïa jaitbynriew. Hi, ka long ba kat ïa kaba mynta hi ngi kum ta ki seng bhalang, ki khun samla, ngi kwah ka poh Nongpoh, poh Ri Bhoi ba kan dei kaba shongsuk. Hynrei ka shu mih noh ïa kata ka kyntien kaba ong ba pynpher ïa jaitbynriew. Te ngi kumba i Kong Magdalene i ong ba la tap matlieh tap mationg. Kumba i kren ba ong nga la sngew tap matlieh tap mationg ba la kum ïa nga ka nongwei, kum ïa nga ka Khasi ruh ba shah kheiñ jaitbynriew. Te kumta ruh ïa ngi kum ki nongïalam jong ka youth, jong ka Ri Bhoi ruh, ka tap matlieh tap mationg ïa ngi, kynsan ngi i tu ka news kaba ong ba pynpher jaitbynriew. Te phi i lyngba ki social media, ki YouTube channel, lyngba ki comment, katu ki don da ki spah tylli ba ym don ba support, namar wat kitu ki trai nangtu ruh, ki trai nangtu ngi don ki paralok ki ong ba ka jingkren ka long ba bakla, hynrei ka don ka jingpher jaitbynriew. Hynrei nga i ha kitu ki, ha ka jingïalang ki iwei pa iwei i kren, i ong ba i nongkren ba khmat i kren beit, i stick beit thik tang ïa ta ka point jong ka festival jong ki. Kam don kata ka jingkren beit pher jaitbynriew. Te i lada i ong ba don ka jingpher jaitbynriew, ngam tharai lymda ba i Sir Mayralborn jong ngi ruh in leit in shah invite ha katu ka jingshah khot jong ki Hindu Association jong kata ka puja. Ngam tharai ba kine ki nongïa boxing kiba dei, kiba bym dei Khasi ruh, ngi leit pdiang burom. Hynrei na ka liang ka jong ngi ki pynshai ba ngim don da ka jingïapher jaitbynriew haduh mynne mynta ki sngi. Haba phi peit phi ne ïanujor ha ka liang jong ka khaïi ka pateng, ka leit siew, ka leit kda, ka leit ka wan, ngi long hi kumjuh. Kyrpad ïa ki paradoh parasnam ka jong ngi ba kin kham kiar na kane ka ktien ba ban ong nongwei ïano ïano. Namar ba u Khrem Pnar Bhoi War ngi dei ki paid Khasi Baïar. Bad kam ju bha ngi ngi statement. Bad kyrpad ruh ba kine ki nia kiba mih ki dukan sha, ba mih ki dukan ja, ne kine ki surok, ki jaka bus, kine kitai, kumta ki nia sngewbha ban ym shim personal. Namar ba u Blorni u bun, uba kwah ban kren jop u bun. Te ha kajuh ka por na ka liang ka Youth Federation Nongpoh Circle, kum president, nga pynrem jur ruh ïa katu ka jingleh donbor ïa ki nonghikai mynta ka sngi kiba ate hapoh Secretariat, ha kaba ki la shah ther bom da tu tear gas, ka pyni ba ki nonghikai jong ngi sha hi, khamtam ki nonghikai LP, ki nonghikai contractual, ngim i ba ki don ïa kata ka hok jong ki nonghikai. Ki ruh tymmen ki ju ong ba ki nonghikai barabor ki dei ki kmie ki kpa kiba ar. Hynrei ym shym la i ba ïa kita ki nonghikai la kheiñ pat kum ki kmie ki kpa kiba ar. Haba ki pan kpu la ai ki da u maw, haba ki pan dohkha la ai ki da u bseiñ, haba ki pan ki dawai da ka hok jong ki, ai pynban ki da u tear gas. Lada kine ki nonghikai kim dawa ïa ka hok la jong na ka sorkar, na ïa kin dawa. Te kane ka jingleh jong ka sorkar MDA da shisha ka pyni ba Kam pat long fit ban long kum ka sorkar kaban synshar ha ka ri, synshar paidbah. Ka don ruh ka ktien kaba ong da ki riewkram pyrkhat ba ngi la lait ka jinglong mraw na ki Dohlieh, kata ki phareng na u snem 1947. Mynta ngim kwah shuh ban long mraw jungno jungno. Lada dei ki mraw jong kita ki dohïong, ne ki shiri saphot, ne lada ngin long mraw hapoh sorkar MDA. Kyrpad ïa ka MDA government ba sngewbha ban peit ïa kane ka bynta ban ïarap ïa ki nonghikai ki jong ngi, nonghikai ki jong ngi.